Tengah ko play pi baroh akan igasngi kibasngap ini kektien ke soblay. Ini igasngi ko aban I min si me fi dan kektien ke soblay kata kalong bau trai un pyndap ye ke jingdonkam ke jong fi baroh. Utrai uyo I ke jingdonkam ke jong fi baru utrai un ye shemlot ye ke jingdonkam ke jong fi baroh. Namar ngidon yo blay uba kenri spa ang kektien ke soblay. Haka shiti ke Filipi kalong ka ba kadekat ka ba kat kendai kong kumni. Teu blay jonga un pyndap ye ke jing kerdo jong pi baroh kat bakum kada ke jing kenrei spa jong hau Kris Jisu. Kini di ke jing pla jong apsel Paul bau trai un pyndap ye ke jing kerdo jong pi baroh kat kum kada ke jing kenrei spa jong hau Kris Jisu. Kau mon baroh ke jing non kam jong fi kidon hakikati ke jong blay. Baru trai un ai ye kita baroh ke jing non kam ke jong fi. Met bat mensim. Laga day haka jing day bat ka pisa ka tengka laga day jing kot jing khia laga day kanu ko jing don kam ke jong fi hagi kti jo try ka download kata ka jing don kam ke jong fi baroh tanggawi kalong bangap na pi tungin kin mau ye ka kitab sam ka ba ar pulai ka dekat ka ba ningkong ka jing pla ka jong David ka balong ka jing kai ka ba kraw ka ba David u ong gumni ba utrai ulong unong ap lang brot songa ngan om kerdu katu ka kentin ngan om kerdo kadai ka jing snow scam lane kata ka assurance lane kata ka jing snow tikna latikna ba ngan om kerdo kaumot nginom kerdo ka jing mot hangni kaumot latikna la snow scam ba nginom don ha kata ka jaka ka bangin snow terkong lane ha kata ka por ka banginom don ei la kadai ha kaliang jo men lane ha kaliang jo men sim kaumot la don ka por ka ba phim don ei Henry pinom dunai namar utrai unia shemlot ye ke jing non kam ke jong pi baroh kani kentin ke David ong nganom kerdo komot kada ke jing snow tikna kada ke jing snow scam ba utrai unia shemlot ye ke jing non kam ke jong abat jong pi baroh kum ba ye shem ke jing non kam jong David kum ta utrai unia shem ke jing non kam jong a jong pi baroh tanggawi kalong kesenjam ke banga pi di ban le kata kalong penting kenapa bangi ngin pelong ye utrai unong aplang brot jongi David tu ong nga pelong yu utrai unong aplang berat utrai ulong nong aplang berat jonga tongan supen ken mau yu fi sa isien ke jingmon utrai unong aplang berat jonga kabamon ke jingmot hangni kabamon ngalalong la kloi ban pendem no iladi ban IT no iladi ban long ke jong utrai ken kabamon kene ke jing im jonga ngakloi ban pendem lot ke jing im jonga kaman ke jong bai tik kum umrau nuksa umrau ye ke jing im jong non bor ban peniyai ila ka jong ka jing im jong namar udi umrah ya ka jing im jong la peniyai da ukan rat u jong kabumot hawanga pelong yu utrai unong ap lang brat jonga utrai jonga kaumon nganom tre shu ban peniyai shu ila ka jong ka jing im jonga utrai un peniyai no mo u ka jing im jonga sakawi ka jing mon habangi pelong yu utrai unong ap lang brat sakawi ka jing mon kata kalong ngalong la kloi ban pensong nong rimno ina ka jing im jonga ka ketin ka soblai nganom tre shu ban peniyai ina ke jing im jonga de ki boy de ke jing start breu de ke jing la ka jonga henry ke jing im jonga an peniyai no de ka ketin ke jong oblai bado men sim koi kata ka de ke jing mon habang pelong yu trai unong aplang brot jonga kaumon ngasha ba ke jing im jonga la peniyai de ka ketin jong oblai ngasha ba ne ke jing im jonga on ya lam no do men sim koi sakawi ke jing mon banga pelong yu trai unong aplang brot jonga kaumon kumong ke kitab Proverb kalong ke balai ke dekat ke pesan kong tengay outrai dalaga donut ke jong fi baroh but what shanya halal ke jong ke jing syampang habang pelong yu trai unong aplang berat jonga kaumon nganom tre shu ban shanya hai jing snow jonga lane ban boat hai jing snow jonga hai jing la jonga hai jing syampang jonga bun sin ngi shanya apalat haladi ngisanya palat ai tu jing la ijla jong ngisanya pat ai tu jing snow jongi kata ka di jing sanya ka donut ke bomon habang pelong yu try unong aplang brot jonga nganom tre shu ban sanya hagi ta jing snow ke jing la ke jing start breu ke jing nang ke jonga henry ngalajit ban sanya no how try bat ka ketien ke so blai nang ni syakamat adingi pelong kum ta fitim em ngijit ban sanya lot how try ladingi nang ban sanya how try ke jimi kalong utrai udia shemlot ke jing non kam ke jong pi baroh namara da pi but utrai
ki jingker khu ki jung utrai kin boot ye phi an ong biang se sen la de phi boot ye utrai ki jingker khu kin boot ye phi la de phi pelong ye utrai ulong aplang brat jong phi ka jingmi kalong ba ki jingker khu kin boot na dien jong phi kawi ki jing bakla jong ki kristan pitip ne em kata kalong bangi boot palat ik jingker khu ila boot palat ik jingker khu kaumot ag jingmot jing perkhat ke jong kalong tang ki jingker khu tang ki jingker khu ngi perkhat tang ki jingker khu ki balong na dong sedong ke jim jongi kat bayu nong kur khu pat ulong tang uta ubangi ken mau tang hakipor ki bangi don kam kaumot ikan mau yo try jisu tang hakipor ki bangi don kam tang hakapor bangi la pang tang hakapor bangi la kerdu tang hakapor ki bangi la mat jing tang hanga hakapor ki bangi smuthu bangi la sngo bangi la kutlat tang ti por bun sin kata ka jing mau yo try kalong kumtan dia kata ka jing ko kraw Henry la de pijit hi ban boot yo try ban bu yo try ning kong ka jing ka jong fi u Jesus Christ ulong uta uba hakamat ka jing jong fi uta bo pidon kam and oi phi la de pi boot yo try ki jingker khu kin boot ka jing ka jong fi latik na ba kumba ong David ba habang pelong yo try unong aplang brat ngala snow scam ngala snow tikna bangan om kerdo namar utrai un pendaplot ya ke jingdon kam ke jonga baroh kau met bat men sim utrai pendap pitep ne am ngidoni u Jesus Christ u snow khia met bat men sim pikan mau ne am agi gospel kadon kapor ko baki san hajar ngot kilait ban ngap ya ke jinghikai ke jong Jesus Christ u Jesus Christ u besa ya ka men sim ke jong ki daki ketin ki bo hikai da ketin ke jong blai ke bo hikai om tang bo jisu u skokhia ya ka ben sim jong ki u besa ya ki ya ka jingdon kam jo ka ben sim jong ki henry ha ba ki tu kisan hajar ngot ki thangan ha ka men kala don sa ka jingdon kam jo ka met ka jong ki pan ba ki than jing bam u Jesus Christ u sedang ban le kamba pan da ka ba da ki tu ki arthli ki dokha santli ki kpo u besa ya ki san hajar ngot kau mot ngidon yo blai u bas ngokhia ya ke jingnon kam jo ka minsim ngidon yo blai u bas ngokhia ro ya ke jingnon kam jo ka met ka jongi jong ka jingim ka jongi utaru blai uban ya shemrut ke jingnon kam ke jong fi met bat minsim tang ba pentikna manga phi ngidi ban shanya lut hau ngidi ban en song rim no ya ke jingim jongi ha ka ktin ka jo ba ka jingim jongi ka di ban long ka jingim ka balaya lam da ka ktin ka jo blai ba ka jingim ka balaya lam men sim ko penting na baga GM jungi ketika GM ka ba IT lot how try pendam lot ka mon ka so blai kata ketika bo blai unyo banang pentu ya ka jingker khu ko so ha ka GM junga ba jong fi ngan spin kan mau biang ya ka Filipi sau kat kendai ko ang kumne utrai un pendap ya ka jingdon kam jong pi baroh om kat kum ka jing duai jong fi henry kat kum ka jing kan ri spa jong haka buram hau Chris Jisu utrai unya shem yake don kam jong pi baroh nang nesa kaman wat ki kuslai shushanya abi utrai but sedang ban syakri shisai udah ka donot jong pi baroh pini igi kamba ka jong oblai kinja ka jim jong pi wat swai ka hima ka jong oblai bade ka hok ka jong ti ki aka baroh on sa island tam ye pi tam ye ka ba pi don kamro utrai un ai nang nesa kaman haba pi syakri yo ublen kur khui film na ka tin ka so blai to ni ko pon ngan dwain da jong fi ban ma phiru ya thu ik jing non kam ke jong fi ho trai u yo sngo ik jing dwai ke jong fi bar u trai un juba pro ik jing dwai ke jong fi to ngi dwai ne ka por ko trai ngwana khamat so me ko trai ne ka sni ko pa blai ya ai ngo ik ka tin ka so me ka ba ai ik jing sngo scam ik jing sngo tikna habangi pelong yo utrai jong ka jing im jungi habangi IT ka jing im jungi so utrai habangi pandemic ka jing im jungi ha utrai habangi lang klong la kloi ban pensong nong rim no ka jing im jungi ha ka kdien ka joblai ha ka jing yalam ka jong men sim khoi ni tip scam kombo debit wong utrai ulong no ap lang brat jonga ngan om kerdo kaumot ngiru ngilong kumta go trai nginom kerdo namar me men shemlut ka jing non kam jungi met bat men sim ko try nga dwai go try na kabanta kini kibayo snow baroh don na peding joki ki badon kan nu ka jingdon kam ka jim joki try nga dwai ba men shemlut ka jingdon kam ka joki met bat men sim
Ngaduai ko try don hapding joki ki ban hapding ka jing kerdu ngaduai te ka jing pendap ka zome te ka jing kerdu ka jongki ni ka sngi try don ki badon kam kerki ya ka pisah ka ni ka sngi ngaduai ba men ye shem ni ka jing don kam joki ka ba ki don kam kerki ni ka sngi ko try men pen boy ki ka jing don kam ka jongki ni ka sngi don ki badon kam ka jing ko jing khia ni ka sngi ngaduai ba ka ablay ba ka kti ka zome kan long halo joki ban kta ki ban snai ka met ban penkhia ida ka met ka pang ka shitom go try ni ka sngi ablay don ki badon kam ni ka jing yada ka jing sumar ka zome ngaduai ba men pa eke angel ke zome ki ba ker ki ba da ki ni ka sngi ki ba shakri ki ni ka sngi ko try ngaduai ba ka jing yada ka zo blay kan long bat ki hangno ba ki like ki wan ni ka sngi ko try don na pedeng joki ki ban pedeng ka jing snow si ka jing no men sim ngaduai ka jing pentengan ye ka jing pen ko bor ka zome ko try ye ka kamba ka zome kan ja ka jing im jongki ha ka si ko try ji so blay ko try don na pedeng jongki ki badon na pedeng ka jing ka jing le ka ying ka sembro ablay men wan ban te ka long ying ban pen bhai ka jing dei shikore man pen bhai ka khot ka ying ka jongki wan ban pen mai ka khot ka ying ka sem ka jongki ha ka si ko try ngap duai ka jing pen im ka zome ye ka ying ka sem ka jongki ka try ka jing thau mai ka zome ka ying ka sem jongki ka jing yo kan ti ka zome ka khot jong ka ying ka sem ka jongki ko try ji so blay ko try nga duai ba men ker khui ka trai ka kta ka jongki ka si pen sei so ka jing trai ka jongki ka nugo nugo ba ki sedang ban trai kren ka jing ker khu ka jo try ka na tu ida ka jing trai ka joki kren ka jing ker khu ka jo try kan tu ka jing ker khu ka ba ken so blay kan pen bana ba pin roi nang ni sakmat pin roi pin man ba pin sei so try nga duai ro ablay men kan tiu ka yo ka kot ka jongki kan tiu ka yo ka kot ka jongki ko try ra kan tiu ki ko try kan tiu ki sejrong ko try ka yo ka kot hagiliang baroh ablay ko try jis ablay try nga IT no ki ti blay ka jome ni ka ski ka ba men sharai ki men betin ni ki men ya lam ni ka jim chuki men krisyan ni ki men ai bor ki ko try bakin yang scam ha pedeng ka jing tanju ko try don kinu ki buit hap ka jong soitan ki ba uriam ki ban pen snew ban pen jot ki long bala weng no ida ki buit hap ki ka jong boman baro da ka kertengu Jesus Christ long bala weng no ngas right ka snamu Jesus Christ iwe pui ko try ki ba yo snow ka jing duai ni ka por ablay ka jing em chuki ka long bala tap no da ka snam u Jesus Christ nga dua ba men sim ko o sharai ka jing em chuki ko try Jesus ablay try men ye shem ki jing non kam ka jong ki men ye shem ki jing non kam jong ki ni ka si ka try nga kam kan ti ka kamba ni ka si kan jalong ka kamba kan ja ka jing em jong fi ni ka si ka kamba ka jing plai ka jing pen kia ka jing ker khu ka jo blai kan tuit no ka jing em jong pi ha ka si ka kerteng ka jo Jesus Christ banana sering aduai amen amen to bring ker khu fi nagam ta ka buram ka jo blai amen